Da la upgrade khyndiat. Oh, damn nice. Ani kane te ka la pher bak la bak phi na ka thie. Chill ba kane jaka shane ne. Ana mut ka dum kumne. Di. Ani ka la long ka la kat ka shnong te kane. Shu biang. Mynta kito ki bym pat ïathoh ruh kane ka stage ka la pynap ba na jong phi. Oh, ka long kumtu ka um ma. Biang sngewbha biang phi shane kawei pat ka video. Ngi dang don shane kane ka resort mynne ngi ïoh ïa kane ka room kaba long kumne, te mynta ngi la ïoh ka room kaba kham best, te ngi shift noh, sa pyni ïa phi ka long kumno mo. Te ma ka dei kawei na ki room kiba best ne kiba best tam hapoh jong kane ka resort, nga kwah pyni ïa phi, ngin thiah te ïa ka room bad la long sha dong, kan pyni ïa phi haduh katno ka best. Te khnang phi ruh phi lah ban ïa wan. Ïa, te chal ngi rah noh. Ke tian phi kane kan. Phi ngim noh ban rah kane, tian kate. Phi shu ki tiru ki tar ruh khait. Em det, em det, em det. To kane ka jaka ngi kham pat da ïoh than ban sah, ban shong ban sah, hynrei ngi la ïoh noh da kawei ka jaka. Te ngin leit noh shatei, ngan pyni ïa phi ka long kumno paralok. Yes, pyni video mynta kut. Kane dei ka room ba thymmai ba ngi la ïoh. Pha kan. Ka long ka ïing kane bad ka cottage bad sak. Oh, di. Kamen. Oh, di. Da la upgrade khyndiat. Oh, di nice. Ani kane te ka la pher bak la bak phi na ka thie. Nice. Bro, la upgrade noh ïa ka room ka jong ngi mynta sha kane pat kawei. This is good. Oh, di, this is nice. To. Don ïa ne. Kane ka miej. Don ka fridge. Ka jingthiah mynta kaba heh. Ne ka queen size nga try. Nangta de pynkhana. Kumtu, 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 kumtu. Te nangta mynstep nangne phi ïoh ban mih shabar. Bad phin ïoh lut ïa ka pyrthei ka mariang nangne kumtu. Phi ïeng nangne. Phi lut nangne na dong sha dong. Ïa te ka pool hangtei ka don ka jaka bam hangto. Bad kum ka jaka ka um, jaka shong lieng bad kumta ter ter. Di, this is nice. Ash, this is too good. Tip top. Wow. Nice. I love this. Ap sharing video bha rukom kaba dei. Yes. Thank you, Aranya Resort. This is so nice. Kane kyrteng Aranya Resort. Te sa peit shuh ïa kine ki video ban nang wan. Sa thep ïa sa kawei pat ngan pyni ba ki dang don shuh shuh kiba dang sah jong kane ka, dang don shuh kiba dang sah jong kane ka jaka hangne. Ki dang don shuh ki jaka lehkai khyllung bad kiwei kiwei, hynrei kane hangne ka dei ka jaka sah kaba kham long premium khyndiat. Ki don tang san tylli ki cottage kum kine. Te khyllung khynnah ki ïoh ban ïa shong ban ïa mareh ban ïa masti kumtu. Bad hangne ki don tang san tylli ki hangto, one, two, three, four, five sha te. Ai khan. Kwah JCB khan? To JCB khan, and then tai po. Ïa. Kwah chim noh kali, sei noh kali. Wan. Nice. Eish, this is good. Bad kane baroh khoit paralok ka dei tang hangne hapoh Ri Bhoi. Yeah. Alright, ngan ïa leit peit kai noh don ïa u. Te la miet shane. Oh, me sa ka lait sak. Lei itynnad bha ka jaka hangne, mynne mynsngi ka long da kumwei. Te phim pat ïohi kane ka por mynsngi sa peit ka video kaba la dep. Kane mynta ka dei ka por mynmiet. Ngan dei peit kai. Don ïa u ïa u ki leh ïa u ïa u. Ki jingïapah, ki jingrwai, ki jingtem shane shatai sngew. Kumba ka heh ïew bha ka party kaba heh bha ma. Kat shaba leit peit kai mo. Me itynnad ka jaka namar ba ka long me hapdeng khlaw beit, ym don shnong, ym don thaw, ym don ei ei. Imat ki don kham sha jngai ki shnong ki thaw ei, bad kiba bun hi ki dei kham sha jngai kiba 2-3 kilometer nangne. Hynrei kane ka don me hapdeng khlaw beit, marwei marwei beit. Hei tai. क्या अंदर में पार्टी हो रहा है क्या? हाँ, डन पार्टी। Situ, situ ne. Pool, pool. Mas pool. Ngi don ïa Bah Sambor na Mawryngkneng. Phi donkam ei sa ong ba i Bah. Breakfast buffet लगेगा कल। Breakfast buffet, buffet? Buffet रहेगा। हाँ, one buffet। Oh, 8:30 को। यहाँ में आना पड़ेगा ना? ठीक है, आ जाएगा। Kita ki dap lut baroh khoit? Dap lut. Mynta ka sngi te bun ba dap ka ruh. Tol si lam kan nga kleng kleng don ïa u ne po. Ta te nga hap ap gas shuwa mynta shuwa. Ngam ta? Oh, wan gas flop. Pang te. Ah, flop shuh. Phi la ma san minit la wan gas wan noh kane. Ha? चल। Wan syndet syndet pat long ta te mih cha pa ma te long chincha. Sir, हम इसको लेके जाएगा 5 मिनट के लिए। हाँ, लेके जाओ। हाँ? Leh sih, wan sih, u ju lehraiñ, u ju lehraiñ. Dei ba lehraiñ. To wan, pyni na me ngi don ïa u hangne. Na bynta jong ki dus ki jong ngi ba bun ba ki bym pat ju poi hangne. Ïa duna ba Khasi wan shane. Duna Khasi ne. Ki wan to na Nongpoh. Shillong ruh ki wan tang khwai kumto. Mo ki bang shu wan, mo ki shu wan kai kum long iwei ar ki ma wan. Oh. Mo shu sha pool don ïa u mynta. Mynta sha pool don party. Don party kito kiba kha te jrong. Oh. Ko puli ka room te jrong kama. Private party don, oh, private. Mynmiet ki ïaleh ha te jrong. Ha. Hato halon. Ha. Te mynta ki ïaleh shitu sha pool. Kum ym long kein ban leit ma ngi te. Ah. Te shu leit kai ha pool te shai. Long kum ong ïa ïa ra. Kane ne dei kane. Kane ne jrong dei ka bar, kane po washroom. Oh. To shitu ka hut. Kita ba rwai pa ki dei kita. Kita ba rwai ki dei kiba shu wan leh party tang ma ki sia. Oh. Ki don Khasi te, ki Dkhar don, ki Assamese don. Ym ta. Oh, ki dei paralok ki sia tharai. Ah, dei piang ma, mut chill ma ne jaka shane ne. Ami la miet, oh, thias ba. Best. Ah, de. Ïa u Assam i dei na sha Murungneng. Te phi la trei la katno shane mynta? La jan lai snem. Lai snem. Ah. Ah, ni. Poi December la lai snem. Ju bha shane? Shu biang kam te. Ah, te he. Mo phi sah shane ka mut? Ah, sah shane la buh ka staff room ta, to la shna staff room. Phi sah ta. Phi shnong sien nano pat? Shnong te don tang da don chi khawai da. To hi. Ïoh hi ban leit ka mut. Ah, ka mut man bnai di kwah leit, ïoh beit. Ïoh beit. Tang ba ngi sia pat ngi, tang leit man bnai pat te. La ïoh. Ta hi, dei hi. Ka mut kane ka dei ka main. Kane dei ka GM office. Oh. Kane hapoh GM office, to ka room office jong, ka room jong u GM. Oh, oh, oh. Mo phi sah beit hangne ki staff baroh khoit? Em, sah hangne, kane tang jong. Em, long hapoh. Ha, ha. Ïa beit baroh khoit. Kata ri don shata shiliang. Don shata shiliang. Oh. Hangne ka, kata dei ka room ne kata shatai? Ka room, ka room, ka room. Kata dei ka room. Kata dei ba don kot, kata kin ba kham biang ba ka room ka. Ha, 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 ha. Ban kata kata ba haniang te kham biang kata. Hana, ki kham long kynjah. Hatai, hatai ong don ka, la ka jong ka balcony ta. Oh, dei ka mo kan don tylli ki room sdang shatai. Hatai ruh don ri tylli. Ïoh balcony kumba da shim kumba first floor, second floor. Balcony biang ha. Hangne dei ki don ïa u de ïa u sumar. Kane kane kane. Reception. Oh, dei bas. Dung nga reception. Ha. Along kum ka ïa u kum ka jahaj la itu. Kum ka ïa u. Ah. Ka la long kum ka control room ki jahaj la ne. Ah, ah. Ha? Ah, kumta, kumba ki wan ki briew, ma ki wan ïa u reception shuwa ne. Kata shatai pat dei kita. Briew reception mynta. Kata shatai dei kita. Kata dei ka security. Em kata shatai? Kata shatai dei ka jong ngi sha hi kane. Oh, kumta? Kata shatai, ah. Tai tai ka staff room kine, ah. Tai tai ka ba meh light ka cafeteria jong ki staff. Te shadien don ka. Te don ïa u pat shatu. Shatu jrong don ka lawn. Oh, kumta? Ah. Odi heh bha ruh. Kumba kane dei ka entrance kane. Ah. Oh, dei. Na pdeng jong u dieng, u bym dei u dieng. Ha. Oh, kumta. Sa wan kai na biang sa sham step. Ah, sa wan sham step. Ah, te. Kane ka dei parking. Are la heh la da resort dei. Ah, kane dei ka parking. Ha, ha. Shatu jrong don ka lawn. Okay. Ito don party jrong ki parking shapoh. Mynta ruh don party shatei. Em don ra. Ki leh ka long kumno jaka shane pat. Kane jrong shong nga long playground kumto long ka heh la jaka. Oh, kumta. Ah. Kane ki bok party kumto da jingïathoh kumto, da jingïathoh. Ki bok shane jrong. Oh, sdang bha ne jaka ne. Oh. Kano kar ra bro hoi. Oh, dei. To, dei. Pdeng dau klang suda be. Oh, nice. Kumta don party ruh te pynmeh light ra. Ah, mi mat shu la ye shan na pyn. Paralok kane kane dei kawei na ki jaka de kaba nga ngam ju tip ba ka don kum kane ruh hangne. Ani ka la heh bha te phi ne. Nangne ruh phi. Ïoh, tai sha tai ruh. Ani ka la da. Ka la da sdung thikna kane ka jaka. Ani. Asha da pynmeh light ma. Da pynmeh light. Ana mut ka dum kumne. Di. Ani. De. Ka mut kiba ïathoh ruh mut ki shait wan hangne. Ha, ka long shna pandal beit hangne ka long na. De. Ani. Oh, ka la heh kane ka jaka lei. Kane ka dei chuh hi. Kumta. Kumno balei ba wan man ka sngi ym duh ruh mo? Ba wan ba wan kai wan ei ne? Oh, dei ka kren pa te ym duh ruh nang wan te. To de. Ba wan sah pat? Oh, wan sah te don hi, don hi. Tangba kim ïa bun pat kum sngi poh ïaw kumto. Tang sngi Saitjaiñ sngi U Blei kumto te, oh, shait bun ba. Dap beit. Dap beit kumto. Oh, de, da ka palat jaka te. Kumno ym ju bna kane jaka ne? Namar shane kim ju ïa use bha re ki briew shane. Dei ba la mih kata ka cottage. Ha. Mih te cottage te jrong phin ïa kata ka. Ha, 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 ha. Dei ba la mih kata te kim ju use bha re shane. Kiti ba sah ma ngi te jrong. Ha, ha. Te ka ground to. Ha, ha, ha. Hangne ruh biang jaka ne. Ngan da pynlong party da u la heh bah hangne da. Ne kat kane te phi. Uff, da ka da. Ani. Ani. Ka mut kane kam dei ba shna shisien shna, ka mut suki suki ka mut naduh ba sdang. Nai. Oh, kane dep shuwa kane hi kata ka cottage ruh. Oh, kumta. Oh, kane la dep shuwa kane. La dep shuwa kane. Kata dei pat long hi re, kata shi jrong dang khlaw dang ïa. Shu bam noh kata tang shi, tang snem kumto la dep nang kata. Ha, ha, ha. To duna kata. Kane hangne hapoh don ïa kane shane shane. Kane hapoh dei jong ki staff to. Ym don jaka sah shuh shane. Oh, hangne jrong don. Ma kane shane ka dei beit tang jong ki staff beit ruh. Oh, oh. Kane dei ka cafeteria ki staff. Ha, ha. To ka room jong ki staff. To nadien ruh don hi ka room. Oh, kine dei ki room phi ong kiba kham bha kine. Oh, peit te balcony phin ïa. Ha, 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 ha. Te long separate beit balcony. Long phi ïoh ban peit na te na balcony shato, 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 shato wan ruh. Ni ka la long ka la kat ka shnong te kane. Shu biang. La long kat ka shnong sha ka. Oh, ka mut lei ki kwah ban wai, ïa kane ruh ka mut ki lah ban wai, la long noh. Separately mut tang ïa kane beit. Ha, ha. Catering ei mut phi pynbiang syndon da ki wai kumto ne kumno ne? Shong da ne da, jingdonkam, long noh. Shong jingdonkam. Don ki briew kiba da wai kane jaka ki rah da la jong ruh biang hi. Wai tang jaka. Kane lah ban pynbiang kine ki na resort ruh long hi. Nice. Paralok lei phi ïa donkam ei. Sa shu ong ma i Bah Sam hangne. Pynbiang lei phi nong sha nong. Ha jaka ba dum ruh pynshai beit sak beit la shai thaba lut baroh khoit. Mynta kito ki bym pat da ïathoh ruh kane ka stage ka la pynap ba na jong phi. Te sngewbha ban ïathoh bha rukom ba dei phi lah ban wan ban party hangne ha u phlang ba jyrngam peit katne jingitynnad mynmiet ta ruh peit la long kum ka pitch cricket ne. Ash, nice. Kita la heh kine ki dieng lashai ne. Oi, bang ha. Biang, biang, biang. Ka pyngngad da miet ne. Pyngngad shane. Imat dei ba ka la kham long lum te, khyndiat long kham long madan madan shuh ka he. Long kham jrong. Ha, ka long kham jrong. Kumno nani sha shiliang don ïa u post to? Hato hapoh don ka parking. Shatu shiliang ym don shuh kaei kaei. Oh. La don, la dei jaka ki briew. Mynta mo. Very interesting. Sa kaei de dang don sa. Kane te tang kumne hi. Ka don hangne, nangta katu, ka la rung na shapoh. Tu playground ki khynnah. Tu playground khynnah. Tang kata hi mynta te. Tang i kop mynta nang pynbun ki kano kano tylli ki room mynta i don. Mynta ka room 18. 18. 18 tylli ki room mynta. Dang don ba nang mut ban. Mut ban shna hate ha jrong. Hato na tu ka pool, shatu jrong. Ha, shatu mut shna tu ba la. Oh, tu ba ïeng JCB tu. Tu building tu JCB, hato mut shna. Oh, mut shna skei pat. Mut shna ka room hi. Ani la heh. La heh. Mut shna tu sia ka room kiba 2000, 3000. Tu sia. Kham duna khyndiat. Kham duna khyndiat. Mynta ki room mynta kano kano ki poi mynta ba don mynta. Kane ka sha tower 2 ki pyllait shane san shiteng. Te sia offer hi. Te bad kate ka tower 1 hynñiew shiteng. Bad kate cottage phew shiteng. Discount te sa ïoh. Mo ki long san hynñiew 10 ne. Aha. San hynñiew bad 10. Ha la la ki jong ki dor. Ha la la ki jong ki dor. To, sa shu wan me shane sa kynnoh ïa Bah Sam. Te lyngneng sa shu ai number phone ïa Bah Sam dang kumta. Ïa Bah Sam long na. Te sa shu wan wad ïa Bah Sam. Yes, yes, yes. La wan briew trai. Te la shah phone ngi leit noh nga shu kidnap ïa Bah Sam. Plim noh ki light. Khlak la lip noh shen jylang. Sa kynnoh ïa phi wei pat ka video paralok. Bye bye. Sha sngi pat tang wei pat ka video. Ngam tip ngi leit ïa mynta ka miet. Tang ma la dum noh ka light jylang. Te mynta ka miet ngin ïa sah shane. Ba la sha ngin sa leit noh, te sa pyni pat ïa phi sa kaba mynsngi. Mo, khublei shibun. Sam, khublei shibun. Sam. Oi. Khublei shibun. Chal, mareh noh, hap ïa mareh noh, la wan briew na. Nga, la wan briew, mareh. Chal, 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 chal. Ïa, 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 nongmareh phi sa wan na. Kane hangne ka dei ka jaka ki long kynja lounge, ki long open area, phi lah ban ïa shong ban ïa bam ïa dih. Kane hangne ka dei ka pool. Man dang don party ei trai hangne. Oh, okay. Hey boss. पानी ठंडा है क्या? Ngan la miet ne te ka mut ïoh hi kine ki. Oh, ka long kumtu ka um ma. Oh, chemical क्या? Oh. ठीक है। कितना बजे सोएगा? हम लोग? हाँ। 10:30 छुट्टी है, लेकिन पार्टी हो रही है, कब तक होगा, रुकना पड़ेगा। ठीक है, good night. Good night. हाँ। आप डिनर खा लिया? हाँ, खा लिया। रूम में खाया यार, पूरा भर्ती हो गया ना। वाह। ठीक है, good night, sir. Good night. Kine hangne ki dang ïa don party hangtu, mut ki pool party ba phi kwah. Phi lah ban ïa shong ban ïa bam ban ïa dih ban ïa leh ïa ki jingdonkam ki jong phi. Bad u dieng ruh uba long kum Christmas tree. Hangne lem bad ka shatri. Na bynta ka jingdonkam ka jong phi. Hey, so nice.